Hello paralok, ha kane ka video ngan batai ïa phi ïa kawei ka ruh kynthei kaba la ka khun na ka ktien ka jong ka. Paralok, bad don ruh ki daw ba la pynlong ïa ka kaba ka khun ïa ka na ka ktien. Bad to paralok, ngan ïa peit ïa ka story kaba lyngkot ïa kane ka video bad balei ka ka khun na ka ktien bad kiei kita ki daw. Hashwa ban ïa shakmat ïa kane ka video, ïa kane ka story, lada phi dang thymmai ïa kane ka channel, sngewbha ban subscribe. Ha kaba sdang jong kane ka video ba la pyni ruh ïa kine arngut ki shynrang kiba dang shong ha kane ka kamra bad ki dang ithuh khana ruh kine ki briew bad ki dei ruh ki nong businessman. Ka kyrteng jong kine, une uwei u la kyrteng u Bayu bad une uwei pat u kyrteng u Heads. Bad une u Heads pat la ong ruh ïa u Bayu ban peit bha ïa ki kam ki jam, ngan ai ïa phi katne ka pisa khnang ba une u Bayu ban leh bha ïa ki kam ban lah ban pynroi shibun ha ka kam businessman jong une u Heads. Bad une u Heads pat la ong ba la ai ruh ïa kata ka pisa ha u. Bad une u Bayu ruh u la shim ïa ka pisa na u Heads. Bad une u Bayu pat u la leit noh sha la jong ka ïing. Katba u Bayu bad ka lok ka jong u ka dang ïaleit ha kata ka lynti bad ka dang shong ha ka kali. Ka kyrteng ka lok jong une u Bayu ka dei Adelda. Bad kine pat ki la poi noh ha la ïing bad ki la rung ruh hapoh jong ka ïing. Bad kane Adelda pat ka la shong pyngngad ruh ha pal bad ka la shang. Bad une u Bayu u la peit kai ruh ïa kawei ka dul kaba long kum kynja album. Bad une u Bayu pat u la ong ruh ïa kane ka lok ka jong u Adelda ban leit sha hospital ban leit X-ray namar kane Adelda ka la armet. Bad kane ka lok ka jong u pat ka la kohnguh ruh ïa u ban leit lashai sha hospital. Ka por ruh ka la miet bad une u Bayu u la dei ban leit meeting ha ka company businessman ka jong u Heads. Bad une u Bayu pat u la mih noh na la ïing ha ka por mynmiet. Kum lashai mynstep kane ka Adelda ka la khih na kaba thiah bad ka la dih sha pyngngad ruh marwei. U tnga jong ka u Bayu um shym poi ïing mynhynnin mynmiet namar ba u leit sha katu ka meeting businessman jong u Heads. Bad kane ka Adelda pat ka la peit ruh ha la ïing, ka la shem ba ym shym la don bam shuh. Bad kane ka Adelda ym banse, ka hap ban leit siew noh hi sha la ïew ban leit thied ïa ki marbam kiba donkam ha la ïing. Bad kane ka Adelda pat ka la leit ruh sha la ïew. Katba dang leit ha kane ka ïew pat ka la thied ruh ïa kita ki mar kiba donkam ha la ïing. Bad ka la ïohi ruh ïa kawei ka blang kaba bam sla. Bad kane ka Adelda pat ka la ïathuh ruh, ka la pyni lem ïa kita ki nongdie ha kane ka jaka ïa kata ka blang kaba bam. Bad kane ka Adelda ka la leit noh sha la ïing. Katba kane ka Adelda ka dang sdang tiew ha la ïing ha la ka jrong ka miet, hynrei ka wait tari ka la wan sum hajan ïa kata kaba shet jingshet jong kane ka Adelda. Kane ka Adelda pat ka la sngewtieng bad ka sngewkhuid ruh haduh katta katta. Pat ka la shim ruh ïa kata ka wait, pat ka la sngew ruh jingsawa ruh hura ha kata ka ïing. Pat kane ka Adelda pat ka la ong ruh, dei mano bad dei mano. Kane ka Adelda pat ka dang ïaid ha kata ka ïing. Hynrei u tnga jong ka ruh u la wan ha kata ka ïing. Bad u tnga jong ka ruh u la sngew lyngngoh ba ka ïing kam shym la meh lait, ba ka la dum tliw tliw. Une u tnga jong ka u Bayu pat u la bah ruh da u bom bati. Une u Bayu katba u dang rung ha kane ka ïing, hynrei la shem pynban ïa ka lok ka jong u ba ka la thiah ha madan kaba ym shym la tip ruh shuh. Une u Bayu pat u la tharai ruh ba la dei beit ka ksuid tharai ba pyndik ïa kane ka lok ka jong u ka Adelda. Bad une u Bayu pat u la rah noh ïa ka sha la jingthiah. Ha ka por shiteng miet kane ka lok ka jong u ka Adelda ka la kyndit bad ka la long ruh kumba ruma. Bad u tnga jong ka u Bayu ruh u la kylli ïa ka ba la jia aïu. Hynrei kane ka Adelda kam shym la ïathuh bad ka ong ym lei lei. Kum lashai mynstep u tnga jong ka u la dei ban leit trei noh sha la jong ka jingtrei. Bad ka lok ka jong u ka hap don marwei ha ïing namar ba ka la armet artat, kam lah shuh ban leit kai shane shatai ruh. Ba la pyni ruh ïa kane ka Adelda kaba dang kren phone. Kane ka Adelda ba ka la peit ruh ïa uta u jingshongkai u khih hi, um shym la don briew ruh. Ba la pyni ïa u Bayu ba ki dang ïalong meeting ha ka kam ka business ka jong ki. Bad ka lok ka jong u ka Adelda pat ka dang thiah. Kane ka Adelda na kaba thiah pat ka la kyndit, pat ka la sem prie ruh, pat ka la leit prie ruh ha uta u kor ba sait kti. Kane ka Adelda pat ka la khan ruh ban prie, hynrei um shym la mih, hynrei ka la shem ha ka ktien ka jong ka ba wit bad ka la jot artat ïa u kynja ba long ksai uba kha da ka snam. Bad kane ka Adelda pat ka la prie la prie, hynrei ba la mih pynban da u khun ba la armet jong ka na ka ktien. Hynrei ka ksing ka jong ka ruh ba ka la kat, ba la pyni ruh ba la ïohi ïa ka ksuid lai ngut kaba don hadien jong kane ka Delta. Kane ka dei tang ka jingphohsniew jong kane ka Delta ba ka la kyndit shisha ba ka la sngew sheptieng haduh katta katta. Kane ka Delta ba ka la kyndit na kaba thiah, hynrei ka la ud sukpoh shisha. Bad ka la phah message ruh sha u tnga jong ka u Bayu. Bad u Bayu ruh la wan noh sha u wut sha la ïing, namar ka lok ka jong u ka la sukpoh. Bad une u Bayu ba la poi ha la ïing, sa ka wut wut une u Bayu ba la kit noh ïa ka sha hospital. Bad ki la poi hospital, bad ki nurse ruh bad ki la lam noh ïa ka Delta sha jaka ba pynkha khyllung. La dap ha ka por 3 baje, kane ka Delta um shym la pat kha. Ki doktor ruh ki la pan puit noh ïa ka namar um long shuh. Kine pat u Bayu bad ka lok ka jong ka ki ong ap shuwa. U Bayu u la pyrkhat bha bad kane ka Delta ba ka la sngewsih. Hadien ba une u Bayu bad u la dep ban pyrkhat bad u ong ruh ai beit um lei lei. Bad to ngan leit noh nga ha kaba kamra namar ki doktor kim shah ban sah ha kane ka jaka ba don ma phi. Bad une u Bayu bad u la leit noh ha kaba kamra. Bad kane ka Delta bad ka dang don marwei ha kane ka kamra. Hynrei kynsan ka light ruh ka la lep. Hynrei kane ka Delta bad ka la mutdur ruh. Bad ki doktor bad ki nurse kiba trei ha kane ka hospital bad ki sa pynïap lut ïa ki khyllung kiba don ha kane ka kamra ba kha khun. Kumta kane ka Delta ba ka la sngew sheptieng ruh haduh katta katta. Katba ki nurse bad ki doktor kim shym la pat wan ha kane ka kamra ban puit ïa ka. Hynrei kane ka Delta bad ka la ïaleh ruh ban mih kai ban shalad kai ha kane ka hospital, ha kane ka kamra. Hynrei katba dang ïaid lynti ha kane ka hospital, ha kane ka kamra, la ïohi pynban ïa ki nurse kiba ïeng kum ki statue. Hynrei mar shen rung ha kata ka kamra ba don ki nurse, ka jingkhang ruh ka la khang kynsan. Bad ka la ïohi markhmat ba kato ka doktor kaba mutdur ba don lang ha kato ka kamra ba pynïap ïa ki khyllung. Kane ka Delta ba ka la sngew kyiuh ruh haduh katta katta. Hynrei kane doktor kam shym la leh ei ei. Hynrei ba ka ong ïa ka, khie leit noh sha la jong ka kamra. Hynrei kane ka Delta ba ka dang sngew mynsiem ruh. Bad ka dang ïaid ha kata ka lynti ha kata ka kamra. Bad ka la peit ruh shabar. Ba la pyni ïa u Bayu uba dang leit sha ha lyndet jong kane ka hospital ha kawei ka dukan. Namar ba u la thngan bha, um ban shu ban leit dih noh nangta. Ha kane ka dukan ruh la dei da uwei u rangbah briew bad ka khmat jong une ka long matlieh shilliang. Bad une u Bayu pat u sngewbha bad la sngewrkhie ruh. Hynrei kynsan ka jingong jong une u nongdie dukan ïa une u Bayu bad khie leit beit ïa kane ka hospital kaba la lep lait. Mar kumta une u Bayu bad la sngew lyngngoh bad la sngew kyiuh haduh katta katta. Hynrei bad la leit noh sha u wut sha kane ka hospital. Namar ba la shem ba ka light kam shym la meh lait shuh ha kane ka hospital. Bad kane ka Delta katba dang don, katba dang ïaid ha kane hapoh jong kane ka kamra ha kane ka hospital. Hynrei ba ka la leit ruh kawei ka kamra. Hynrei ba la ïohi pynban ïa uwei u briew uba la ïap, uba la sah sangkhlih suda. Hynrei kane ka Delta ba ka la tieng haduh katta katta. Bad kane ka Delta ka la shu ïaid kulmar ha kane ka kamra. Bad une u Bayu ruh katba dang rung ha kane ka hospital. Hynrei ba la bah ruh ïa ka light. Hynrei pynban ba la ïohi ïa ka kjat briew kaba la thiah ha madan. Hynrei ba la kyiuh ruh haduh katta katta. Hynrei ba la ïohi pynban ïa kawei ka khlieh briew. Hynrei une u Bayu u la kylla lyngdang. Ha kaba mynsiem une u Bayu u ïaleh beit ban wad ïa ka lok ka jong u. Um klet sngap shuh ïa kita. Namar ka lok ka jong u ba ka la armet artat ïa i khun. Kane ka Delta ba ka la poi ruh ha kawei ka kamra. Hynrei ha kata ka kamra hadien jong ka la don ba bud da ka ksuid. Kane ka Delta ba ka la ïohi ïa kata ka ksuid kaba bud nadien jong ka ba ka la phet lum bun nangta. Bad ka la poi ruh ha kawei ka kamra. Hynrei ha kata ka kamra la don ki briew kiba thiah nangta. Bad nangta ki briew kiba thiah ruh bad ki la khie ban shong. Kane ka Delta mar shen ïohi kumta bad ka la kyiuh ba ka la leit phet noh ha kawei ka kamra. Mar shen rung ha kata kawei ka kamra ruh la don pynban da kawei ka briew kaba ud ban suk kha, kaba tba artat ïa ka kpoh. Kane ka Delta ba kam shym la long briew shuh. Katba kane ka Delta ba ka dang peit ïa kata ka briew kaba ud ban suk kha, hynrei kane ka briew ka dei pynban da ka ksuid. Bad kane ka Delta ba ka la kyndit thret ba ka la lim ruh ha madan bad ka la ïap lher hangta. Kane ka Delta bad kine ki briew kiba dei ruh ki ksuid kiba don ha kane ka hospital bad ki la ïalam ruh ïa ka ha kawei ka kamra ba don syndon da ka ksuid ba bun bad ki la kñia ruh ïa ka. Kane ka Delta kam shym la tip briew shuh. Ba la pyni ruh ïa u Bayu uba dang thiah. Ha kane ka jaka ba u Bayo u thiah, la don ruh u briew uba thiah pang hangta ba don artat bad ki doktor. Ïa une u briew la long beit thik kumto u briew kumba ïohi une u Bayo ha kato ka miet ba liap lait. Bad une u Bayo bad u la leit ruh hajan ban leit kren ïa u. Bad une u briew ruh u la ïathuh khana ïa u Bayo. Bad u ong ruh ïa u Bayo, bad phi dei ban leit noh sha kato ka hospital ban leit wad ïa kato ka tnga ka jong phi. Namar ha kato ka hospital ba dang don ki ksuid ba bun bha. Bad une u Bayo ruh bad u kohnguh ïa u bad u la leit. Hynrei une u Bayo ha mar sngewthuh hangta ha hospital ba la long beit thik kumba phohsniew. Hynrei ïalade ruh ym shym la tip briew shuh. Bad kane ka lok jong u Bayo ba ka dang don ha kata ka kamra ba don ki ksuid bad ki dei ruh ba kñia ïa ka. Bad ki leh leh ruh ïa ka ban pynkhai ïa i khun jong ka lok jong u Bayo. Kine ki ksuid ba ki la sdang ruh ban ktah kti ïa ka. Hynrei kawei ka tymmen bad ka la wan lap ruh ha kata ka kamra. Bad ka dei ruh ka nongbeh ksuid ba la beh syndon ïa ki. Bad kine ki ksuid ba ki la pra beit phum. Kane ka tymmen bad ka pyllait noh ïa ka Erlita. Bad ka la pynkynduh ruh ïa ka bad u Bayo. Bad kine ki Bayo bad ka Erlita bad ki la kynduh bad ki la kdum ïit ruh. Bad mynta kane ka Erlita bad u Bayo bad ki la lah noh ban mih shabar lyngba ka jingïarap jong kane ka tymmen. Katba kine bad ki dang shong ruh kata ka kti ryngkat bad kane ka tymmen. Hynrei kane ka tymmen ba ka la pahsngaid ruh ha kata kawei ka khlaw. Hynrei ba la don da ka tiar kaba kñia ba khriam jong kane ka tymmen ba ka la shad ruh marwei marwei. Bad kane u Bayo bad kane ka Erlita bad ki la sngew lyngngoh ruh bad kane ka Erlita ba ka la phah leit jngoh ruh ïa u Bayo namar ba ka leit shad marwei. Hynrei mar kumta mar shu leit u Bayo hajan jong kane ka tymmen bad kane ka tymmen ruh ba ka la klang dang noh hangta bad ka la ïap noh syndon. Ha kata ka por ba ka lok jong u Bayo ruh ba ka la sukha. Bad nangta bad kane ka lok jong u Bayo ba ka la dep ruh ban kha ïa i khun. Bad une u Bayo ba u la doh ïit ruh ïa ine i khun ba la dep kha jong kane ka Erlita. Nangta kane ka Erlita ba ka la kha ruh da kaba suk ïa ine i khun. Kim lah namar ban leit kha ha kato ka hospital. Namar ha kato ka hospital ba la seng ruh da ka niam Muslim, da ba kñia da ki briew kiba la ïap. Paralok, kane ka video ka la kut noh tang hangne. Khublei shibun.